Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Nakadang juga sorkar kalabu ya kan temporary bridge santai ketika temporary bridge kalong ba kinkit sa pauton hapo te hadin ba preston ulawan ban penpat sesnap ko rang tai nakabenta ban pli te jingking hindrai tang si bana hadin ketika jingking ru kala kriya no kala torno la repair si repair kana post repair syu hindrai ketika jingking kala song sir ba menta banyak banyang te tu sni nakaliang JDC lawan hang ni nakaliang SP lawan ni bajurep tengah laikan hiru iba bayo menamtak ketika beli bridge namar baya mentangin peniat kali syuan ang tero kanang baga nomdon kan jing hideng kali telah ngala kali kena ong ba ketika jingking takalong shift syu sar ha bade ba katai te tharai kum bakat noton filabu nam ta jong katai te ong baya katai labu lai photon tengong lai photon ru kamlong shift syu ban niat ling ba jong katai kan jingking namar ba kala don lupa kinar ki belah kedia syu ki ba umlong syu te nakatahi naka liang jungi gesnong ngim kwa bahkan jaga no ka bas ngusi hapo jong ka jingking lingba ka jingking ki bayat lingba sekiwei pat kisnong sekiwei pat kistit ki baper ki bodon hapo jong ka rindia he borok kawai ten nang ta syu kumbangi I mentah ka jingking ka bangayang mentah ni ka jingking jong ka NEC ka bala sanction nadu jong usnem ki arhajar pra arjar khandai yang bala snai ka jingking te ka jingking jong ka PWD jong ka state kamdi jong ka national highway te kani ka jingking la sna ban antat pang banyat ki kali ki ba kat ki ba de banyat i umde kumbaya hepo national highway te hendrai kumbang li I mentah kani ka jingking ka bala dep sna mentah ka bala sedang man sna mo mentah la long under construction te kani ka jingking ru ka de ka bala dep siu pisal lupa mensua kani ka jakal ki la dep siu pisal lupa nam ta ban sna kani ka jingking te hendrai ki khan pentrai ngaduk kitu ki por ki bala dep jin bagi latre nadu por bawan ka bypass nadu arja khatwei khan ar lada kila pentri hi kani ka jiking ka bathmai na kani hi ka bakila dep siu pisah heru nadu mensua ka nomdon hiru kana ono ka jingja ka ban jakum kani ka banong ka kani ka jingja kalong ka penjak burom ya kasong kathau ka jungi ni kani ka jingja hang ni menta kalong ka penjingjak burom ru ya ka jelahi burok kawai jadi nata kadau long balada ka sorkar hi kala simkhian adu kipor ki balada ladakan snahi kani ka jingking ka balong ka permanen nadu kipor memensua kamut banjin kam dalong hiru kumni kum balong menta dai deputy chief minister tiga Beli Bridge ka bala sanction lai keluar tengkaru te hendrai ka bang ko abon ni kipor golong ba ka jingtre ka jingkiro na ya kate latre da ki spy mo ki bala tre ke jingking na BOR te BRO Border Road Organization mo latre ke jingking te ka jingtre ke jingking long bong dilong ki la sutre torti la sutre tangdep ka jan kom te bat ka ju ka por kom bakilabu hang te ke jingking bakinya sau pauton nam ta kitrok hendrai kidon kapor pada kiba kitrok kibayat ndriu phau nyo pauton rakyat limba jong te ke jingking te ke jingking kala ban san se kala se ban sim ya kata ka kualiti ke jongka ba kita kitrok kinya hedon rupau nyo pauton dengan terahi kata ke jingtre ke ba kitre torti ber ke jingat jong kitrok ba ke lalong overload te kawan ra aru ya kan ke jingking ba kan long kum ne kom jam ta